Hi, good morning. Kumno phi long baroh? Nga ngeit phi shait ïakhlaiñ bha, kumba ngi ruh shane ngi shait ïakhlaiñ, ngi ainguh ïa U Blei. Te kine ki taïew ba la dep nga la pynmih ki video jong i ha me ba i dei birthday. Te ngan ngi kmen ïa ki wishes ki jong phi, ïa ki jingduwai ki jong phi na bynta jong i ha ka sngi kha jong i. Bad nga kwah ban ai ka jingkhublei bad nga ngeit bad baroh phi ruh phin ïa shait ïakhlaiñ bad khublei shibun. Ha kane ka video pat de ngin ïa leit kai noh sha kawei ka jaka ba leh kai cricket i papa jong ha me, ba phi peit ki videos i kum sha Sohra kajuh ka lynti dei. Ha me phai sha papa. Yo ka nia. Khlem ïoh ring lut ka lynti baroh tang ba ngi ïaid ha motorway to mynta hi re. Te ngi dang nep re ngi la dep leit buh, ngi la leit buh ka kali, papa ha me la leit lehkai. Ngi la leit sha jaka ba lehkai. Ngi ba dep boring ban ïa ap ka dei ka 40 over game te leit leit kai leit ïa ap kai hangto mo te ngi leit ïa shang shnong noh kai hangtei bad i mei. Ni jaka i dei shnong i barit, i barit bha. Bad ki khot ïa itei Potlish. Nangta ha kane ka shnong ka don kawei ka paralok jong nga te kham shadien jong kane ka videos phin ïohi ïa kane ka paralok ka jong nga. Bad ka kham long interesting namar ba i mei i interview bad ka se peit ïa ka video pynkut mo. I mei i batai sarong ïa ka culture jong ngi ki Khasi, so what you missing ïa ka video? Peit me ïeit. Peit ne em. Ya. Phi best ni phi ka. Best ni ka ke balik ke ka. Kita ki subscriber ki ong ki dei lishai ki sngew kumno. Ui, ei, ya. Ki la long dur hi kum lishai. Te phi ki subscriber ki ba ju ong ba i mei jong nga i dei lishai. Katu ka evident video mynta i ong im dei lishai bad ba im sngew ei lada ki khot lishai lap no la khaw le la thaw ban long kumta ti long kumta bad. Hynrei me ngi dei pure Khasi, me ïeit ba ïeit, me dot ba dot, ki dei lut ki Khasi, ym don snam lishai re. Te tang ba ha kane ka video nga kwah ban ïathuh ïa phi mo ba katei ka shnong ba phi ïohi ka dei ka shnong ba bun bha ki nongrep, ka evident hangtei hi haba ngi i ba kato mynta ka dei ka jaka ba tylliat ïa u kba, nangta peit ha ki surok surok ruh dang don beit da u kba, so ka pyni evident bha ba kane ka shnong ki bun bha ki nongrep. An haba ngi mih kham pajih khyndiat ïa ka Dublin sha kiwei pat ki jaka, ki briew shane ki bun beit kiba dang im da ka rep. Hynrei da ka machine lut ki la leh kan. Da dei than shuh da ka manpower ba ngi ong mo ka la kham bun da ki machine. Ni tang haba phi ngi mih khyndiat na Dublin ki la bun beit ki nongrep ha kane ka shnong. Te namar ba ngi la poi dang step 5 ha kane ka jaka, namar ki ïa sdang lehkai 10 na kano baje ngi la ïa sdang lehkai. Te ba ngi ïaid kai hangne shnong, pat don ei ei da dang step ka dang ei shi ong de empty ba mo. Te ka tang ba pat de phin ngin haba ka weather kam da bha ngin ym lap briew hi da shabar ba kin wan namar shane ka dang khriat haduh mynta haduh ngi la sdang ban phong beit ki jacket rben. Shatu sha ïing te nga ïohsngew phi ka la sdang shit ba em nga ma nga call sha ïing man ka sngi ki hynmen ni ei. Te tang ba ngi shane te ngi la khriat bha te katba ngi ïaid lynti ngi lap katei te kaba ka dei ka police station. Tang ba shane ïa ki police ki khot da ki Garda. Te i kom dei bad itei te dukan pat de phin sa i ba bun briew ngan tang ïa leit ban ïa thied ka soup ïa i ha me ba in ïoh dih sha step namar ba i lait i bam tang mala mala te mo sha ban mih namar ba peit ta ka daw kin dih ai snacks dih soup. Peit actor jong nga i am u ïaid beit da ka ei shi ong u leh ba heh beit. Leh shnong la chong beit. Ïa poi leit peit cricket hi khyndiat kynsoit tang ba tang shiphang ngi khlem ïa shong ta shong slem re tang kumne shiphang. Oh. Ta eh biang papa kloi. Ta eh biang. Ong biang, come on papa, ong eh biang. Come on papa. Wow. Woo, woo, woo. Hello, Brando. Hello, Brando. One sec now. We're safe now. No, no, he sat in his butt, he sat in his butt. There, they stay there. Wow! Come on! Run, run, run. Come on, kid, come on! Woo! Woo! Wan shane khun. Fly me. What did I fly me to the moon now? Wait. Fly me to the moon. And let me be among the Let. Hi papa te dang lehkai te ngi la ïa boring ban peit aïu. Oh, okay. Okay, I'll go to this gym. Ïa sngew ta, ngan ïalam sha park te u leit te ki, ïa kine ki jaka ba leh exercise, ong I'm going to the gym ne. Jingbalia ba peit kine ki park shane ki khynnah ki itynnad bha. Kane ka la dei kawei pat ka jaka. Ka jngai kumba 5 minute ïa driving. Te ba ka jingitynnad. Oh, pyrshang ni don kine ki. Ki ni ki. Uff, dang leh ïu. Uff. My gym. I'm going to this gym. Okay. And you gonna be careful? Ni ba ong jingbalia ni khon nga te. Ha me phi leh ïu khun? Phi dang leh ïu? Oh, something there. Hey. Hey. Hey, ha me. Hey. Ngong phi leh ïu te? Sha leit phin leit. Sha leit phin leit, ïathuh sa ïa mommy. Ha? To gym. Oh, are you going to gym? Mommy, can you go home? Okay, I'll go home. Are you going to be the gym? Yes. Where are you going? I'm coming in 2 minutes. Okay, you're gonna come home in 2 minutes. Where are you now? I'm to the gym. I'm coming now. Okay. Going home. Okay. You go there home and I go to this gym. Okay. This is my gym. I'm coming to gym. I finished the gym. How about mommy hug? You back from the gym? Today, I'm to the gym. Mommy, can you go home? Okay, I'm at home now. And where is Hami? I'm here at the gym. What are you doing in the gym? The gym again. Oh. And what did you do in the gym? I go work out. Huh? I go to this. What do you do in the gym? You go what? Can you go home? Okay, and what are you gonna do in the gym? Gym. This dirty gym. Gym sign. Look, I'm gonna go to gym to this gym. Mommy, mommy, can you go home? Yes, I'm home now. And what's Hami doing? He got relaxed. Phi dang relax ne khun? Ha? Wee! Peit mommy bad Hami. Wee! Wee! Mommy, can you reach it and take her? Okay. What are you gonna say? That is so scary to the tree. Is that so scary to the tree? Yeah. Do you say you love mommy? I love mommy. How about papa? Mommy, let's go to the tree. Inside the No, we're gonna go to the hotel. We're gonna go to the hotel. And what are we gonna do in the hotel? No more 2 more minutes. What are we gonna do in the hotel? Oh, that's 2 more minutes. Now we go. Ïa ha me. Nga enjoy bad kane ka paralok nga la i lehkai tu. Ngi ïa leit kai sha hangne hapoh shopping center hangne. Jong kane ka shnong ka khot ka Portlaoise Shopping Center. Ka heh hi, tam da dei ba heh than namar ka la heh. Now you do here, you do to mommy. That's so tiny. That is so cute. Look at her. Ame! Ame! Hi! You gonna say hi? Hello! Hello! Calling Hame. We're going to Drogheda. Oh, I'm gonna get Hame. Oh, he's gonna bump into me. Am I gonna get caught? Oh no! Look at it. So cute. Ha? Ha shopping mall ki don kum kine ki jaka shong lehkai khyllung pat ne. Ngi siew tang, ngi siew ym dei tang, ngi siew 2 euro. Kine ki ïaid kumba tang 3-4 minit. Lily ka la tad ka kali ha me. Ka leh nang. Tu kan la start here. Why does it say insert coins? I think it is working now. Yeah, approved. Now, Hame, go. Nah, that's okay. Finally, ngi la poi hotel, tang ba i Hame peit la ïoh thiah. I best ne me ïa jaka sah hangne hotel mynta sngi. Huh? Hangne ka don bad ka pool te. Ngi sah ha ka Maldron Hotel, hangne ngi lah ban leit gym. Lashai mynstep papa. Nga thait ban lehkai cricket. Ngin ïa leit sha room ha me. Oh, sha room hapoh hotel room mynta. Hangtei ka hotel ki ai special something ïa i Hame, tang ba i Hame i ïoh thiah. Te ngi hap ban ap haduh ynda la khie i Hame bad ngin ïoh ban peit ïa ka special something ba ki la ai napoh hotel. Nga don ha table te paralok jong nga ruh ki la don lang hangtei. Hai lem kein ïa ka. Nangta pat de hangne mynta ka la wan special something. Peit hangne thoh ïa u hangne. Peit hangne. Happy birthday, Hame. Happy birthday, Hame. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Hame. Wow! Yay! Yay, rah kti. Rah yay na. Yay, rah, rah. Yay. Did you like, Hame? I'm not saying hello. Hi, hey. Yeah. Hi, hey. Yeah, no, hello. Formally, yeah. It's just a khublei, like, it's kind of like khublei, yeah. Khublei, khublei. Am I gonna be famous on the internet now? Oh, you're gonna be very famous. Well. And this is Bernadette, my friend. Hello. She's very local from Portlaoise. And that's my son, Busy. What do you wanna do? Fix this one, please. Okay, I'm gonna fix that. And Will I fix it? Do you want me to do it? Let me do it. Sorry. Hami's keeping her busy. Yes, yes. No, I'm sorry. Hami, are you keeping Bernadette busy? No, you're okay. She's chatting away with you, my it. No. Oh my God. No, I said, Mom, you can tell Bernadette about Khasi. How is the Khasi? I think she just did. She just told me. So it's all northeast, is it? Yeah, the northeast. That's the area, that's where they speak Khasi is northeast. Oh, okay. Languages. Oh, just India in general, is what you mean? Not India in general. I mean only in northeast India only, near our place. Oh, near you, where you are? Yes, northeast India. There is Assam, they talk in Assamese. Oh, Assam, I've heard of it. Yes, you heard. Just, I think it's because of the tea. Is there Assam tea? I think I've heard of that. Yeah. Oh, Assam tea, very famous. Yeah, I've heard. But that's the region. From Nagamese. Oh, okay. Oh, that's so Manipur. Oh my. Manipuri, and we are from Meghalaya. We are Khasi. We talk in Khasi like that. And we have this one very nice culture, but we take the mother's name. Oh, you take the surname, like the mother's surname. Oh, that's the family name. We don't take the dad's family name. So that is something really good. Okay, so your name is Kabri. Kongbri, yes, her surname, like her family name is Kongbri, so I am Kongbri. Oh. Hame is Kongbri too. Oh, that's quite nice. Yeah. English i barit bha, nangta i mei kwah bam Japanese, so ngi leh ïa bam Japanese. Ïa wan ïa bam Japanese, namar i mei kwah bam Japanese palat. Dai la ïa mat. Oh, it's not coming that way. She gets some sponsorship deals now. No, no, I'm not doing any of those. Yes, yeah, exactly. I'd say so. Me ïa shi beda la dep bam sia tu ma. I bam tu sushi, ka dohkha im. Ja. Look good, yeah. Even she has Hame da ka jala jong. The raw fish. That nearly going 80 to 80 down. I kop kumri. Octopus. Japanese fried rice nga nga ïoh. Hame soup. Tempura is for you, Bernadette. You love it. It's a prawn, yeah. And Daddy, the noodles. Always noodles. Always noodles. Okay, enjoy the dinner. For Hame's happy birthday. Yes, the dinner is for Hame's happy birthday. Yay. Namar ba ngi don ba ki phareng, to ngi ïa khap ïa kren beit da ka phareng ba ngi ïa burom ïa ka, namar kan ym sngew long kumno ma. Da. See you soon. Ni beit kha im beit. Ka dohkha im beit to. Tama ka bang. Bang mai. Mi ïit. La bynnud la jan day one. Ngi ïa khreh noh, ngi ïa leit swim noh. Te hame la ready ban leit swimming pool. Papa leit gym noh. Pa leit gym, mi mei ïeit shuwa leit peit kai. Te dang hikai ban leh tu ka kamra namar i mei ïeit wan hi marwei. Te i nong leit shuwa, shu kwah leit swim beit. Mynta dang hynñiew shiteng. La ïa khie naduh 7 baje, ym nang thiah shuh ba kwah leit swim than. Okay. Press the button. Press it. Press it. La, la. Te ka long khriat khyndiat nangne hapoh. Here is the swimming pool. Do you wanna take it off? Yeah. Okay. I mei ïeit peit shu leh kai um. Hotel ki don ka gym ruh pat ne. Ki don ki gym. Pat bun briew. Oh. Oh, don tang iwei ba work out. Oh, tang i papa me ba work out. Dien jong kane. Ka heh ade ka gym. Te tang kane ka sngi hi ngi la mih noh na kane ka hotel bad ngi la leit ban bat sha kawei pat ka jaka ba kane kynduh iwei pat i paralok Khasi jong ngi, na kata ka daw i mei la kwah ba in sem te i jan sem. Ka jingsngew ïeit ka jingïajan ba in represent. Te shuwa ba ngan pynkut ïa kane ka video nga kwah ban pynkynmaw ïa phi ba kane ka channel kane ki jong nga ka dei na bynta ka memories jong ngi, na bynta ka ki bahaïing jong ngi, so lada ki don ki videos kiba maybe phi sngew kumba ngam dei ban buh lane nga la drag kane ka video, sngew ïa namar nga kwah ban buh each every memories jong u ha me ba u dang rit. Lashai la sngi shi sngi da u la kham heh un ïoh ban peit biang ïa kine ki videos ta ka daw ki lah ba kin jrong, hynrei nga sngew ba ki dei ba kin don ha kane ka video. Te khublei shibun ïa ka jingïaishah jong phi ban peit ïa kine ki videos jong ngi bad ka jingïeit jong phi ba phi la ai ïa ngi baroh lyngba ka view, lyngba ka subscribe, lyngba ki comments ki jong phi. Nang ïai subscribe, nang ïai view ïa ki videos jong ngi, phi nang ïai share bad kiba ïa ïeit, kiba ïa sngewtynnat ïa phi ïa ngi kumjuh bad haduh ngin da ïakynduh biang ha kawei pat ka video. Khublei shibun bad U Blei un kyrkhu ïa phi baroh.